Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. KSU Students Union Laban Circle kalapan pau ya kejing sngok ya halor kejing yok periang bon kijing ujor na ki Paidbah halor ke Muharram Procession kabla long haka arpusan bat arpondrio trek jellio araja arpondrio haki benta jong ke Red Cross Laban St John Luwo Lumpering Civil Hospital Junction Oxford Hill KOR last stop bat Rhino Point. Kat kum ke KSU ke ni ke Procession kalapan thot ya kejing yat bet ya renti haki shnong kamtam e namar bakalapan wet ya kejing yat kali bat bo jing e ya ki Paidbah. Kaseng kalau ang bawat la ki bor punya district kila bu por baka Procession kariban kut no ha kapor khandai steng men mit hendrai la kenno bakala peteng hadu kapor khat wei beje men mit ke balong persya ya ke hukum jong ki bor punya district ke KSU kali thuru babun ngot ki samla pulian na Laban KOR bat luwa lum paring kila ujor baka jing sawa jong ki sing bat ki jing rai ha kapor men mit kala penthot ya ke jing pen kre jong ki na ka benta ki examen baper jong ki Shosho kaseng kala kenno bahagani ke Procession la penlong ru ke jing lek kai da ke jing ra yaki wat bagi jing bet ding hapadeng surak kabala bu Jingma yaki nong lek nong wan kat hadu bagi pliak ding kila hap ru syaki Paidbah ke KSU kalau ang ban namar ba ke Procession ke jus sange man la ka sampo hadu prapo mitar ban pen i ke jing lek kai kani hi kalawan ra ke jing dheng kali ke bejur pat kala pen thot wat ya ke jing ya jongki ambulance bat ki kali Paidbah Kaseng kala kranshai ba kaburam ya borokin nyam bat ya ka hok jong wei po wei ban le nyam hendrei kamla ban priang ya kanu ka kam ka ba penthot ya ka jing sok ka jing singan ki Paidbah namar kata ke KSU Laban Circle ka kentu yo Deputy Commissioner ban shim ya sen jam ki badan kam persya ki ba penbet ya ka ni ka Procession nang bah ki por ban wan on boat renti ya ki Kyndon bat ki hukum jong ki bor penya district Habatin, Paidbah ki kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut ped ye kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta i ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya